Ya kamet jong uparat muris marngar laklong menta kesengi kakat atari urisau ke ega bapin ima ya kini kerukom tep kolong balat tep ya u klem tep asenduk henry la susong daki jan la ban kedau hang ni baya uni uparat lakeno bala penyap daki langut kibriu kibadai kepesa kur jong u halor kejing suba ba u aiksu ya la kejong kepesa kini kilangut kilong u Daniel marngar u Jelas marngar bat u Deferwell marngar kini menta kila syakem hakipulin ha kajing token kila phla ba kila thep im yo tei urang ba ha ka janmit nyo tarik da ka ba keno ba ulale ikikam aiksu ya ka khon pesakur jong u ka basong basa hanong disong hadin ba kila phla kipulit kila pha ya ki banyalam syakate ka chaka kini kila phla ru ba kila shutep im yo u ha ka jingklong biang ya kamet la don lang kipulit bat ki magistrate jong ka West Castle Seswek bat ka jingklong kalong na ka benta banle ya ka postmortem bat ban beteng ka jing toket halor kani ka jing penyap jong kini kila ingut ya uni parat Alam